Ngipdiyang supaya pibaroki paraloki parajor sasisin syaki sawayom. Klem artatin habas dangjong kasamoy habaka PSG kala soy yaki Rangialehkai bapaunam kibakentup ya umasi udana rumah wakimi uwichnaldom bad uramos kibabon kiperkat baka PSG kadai ka tim kabam lasyo ban penlem daki tim kalikuan penban ka Rennes mentaka janmit kala pensisya ya baro kiba perkat kumtah baki bakala sibon haba kala penlem ya ka PSG daar lanon laban ong bagi Rangialehkai bapaunam ka PSG mentaka janmit ki lalong kum ki khynnah khmat ki Rangialehkai ka Rennes haba wat ya ki kabutap gol baki layo ki lasu penleno Pochettino ula penmi madan daga tim ka bakhlan haba ula penmi khmat nadu uki Maria unemar Messi bad Mbappe Henry ki klem la thau perthai ban thap gol laino ka free kick ka ba Messi ula shoot aka minute balai phawai ka bala like day ya uding gol Shua ban kut ka Rangialehkai ka minute ba sau phosan ka Rennes kalayo ban thap sigol leng ba ula berde batang shoes dang eye center hakawat ka baar ka Rennes kalayo biang ban thap ka gol ka baar haka minute ba sau pon reu Lesai haba kamilit kadang bon ki babon ki perkat baka PSG kandang laban penpai ya kita ki argol penban aduk bakut ka Rangialehkai ka PSG ka klem la ban penpai ya kita ki gol ka bala pelong sendon ya ka ban syarem khmat ka Rennes tanol la ar hado menta ka rukom Rangialehkai ka PSG kalong ka badang kenrum kenrambah nakata-kata Pochettino uhaban presidom kumno ban penuan dor ya ka kenhun ki Rangialehkai ki kynsai cekat tim ka bakhlan bor ladau gua bakat tim jong kanra ya ka Ligue 1 berkumjuru ya ka Champions League mentah ka samoy haba pai pace ka Rennes ka Rangialehkai jong ka khmat lagi jong kinung kerjan ki bala pendap ya ka stadium kala pelong ya ka pakan yok mensim sibun ban nyonbek ya ka PSG klem jing shifting wala ka PSG kala laban bat ya ka bola do nreu %. Henry ka klem yo pat ban skol hapo kol wat tang season ro. Haba ki khat license score baro ki lai lut sharot. Bat ka Rennes pat kapala yo ban skol khat arsin wala ka ball possession kalong tang lai %. Sausin kala la ban skol hapo kol bat artelina ki kilapen ki ya ka jar. Kumta ka nambat ka burom menta ka janmet kalai saki Rangialehkai ka Rennes ki balaya kun klem jing shifting wala ki frat liki tim ki balaya kun persya ya ka PSG haswa jongki ki lalim lendang lut wala ka PSG kala remno menta ka janmet Henry kadang don hi hakle du ka me ya kan points daar pusau points haba ka tim ka bawan baar ka badai ka Rennes ayo tangkat pra points naki kendai Rangialehkai ki bala dem kublay ya pigi paralog ki parajor tatado bang ina sembiang ka way pat ka video kublay sibon